Sajisin pat ngai ku blei it ya pi baro ki parlok parajor ki ma ju sngap baca skor ga ktin ga jong blei ka bangi juan ra ya pi na ka por shakapon bat hakane ka por nga kwa ya ka ban benta bat pi kato ka ne na ga ktin ga jong blei ka benta ka banga kwa banya benta bat pi ka long balai ba u blei ula ai ya ka jingkur ku bat ka jingkular ka ba krau ha ki khod Israel. Ka Bible ka yutu ingi na ka kitab Genesis lanong bakat a dekot ka badengkong hadu ka baar. Ka ong kumni te utrai ula ong hau Abram to ki le nyo mame hi na lakari bat na lakikur bat na lakaying ukpa jong me syakata kari ya ka ba ngan pen ihame bat ngan penlong na me ya ka jet pen riu ka ba krau bat ngan kerku ya me bat ngan pen krau ya ka kerteng jong me meru menlong ka jing kerku. Yo i hang ne ba kadao ko penlong ya ki kon Israel ki bala kerku ba ban yo ya ka jingkular na ublay ka day namar ka jingai bat ka jingpen ko ngu jong ukpa temen jong ki ublong Abraham ban le ba ban bot ya ka ek ba ublay ulop thao Iyo i haba ublay ukot ya uban mi no na ka ying jong u ka ba mane blay thao henry haba ublay ukot ya u klem da kali sya ka ba ublay unya lam ya henry upan ko ngu ba ngai ba chibun ba ki kampala ki ba Abraham ulale da kata ka jingai jong u ba kata ka long wat yala ukun benut ban yala ka jingkanya sya ublay ba kum tang i bala tip uru kum uta ukrau ka jingai lana ukpa jo ka jingai namar balai ba ka jingai jo ha ublay kalong ban pen ko ngu ya ka ka ba ublay ula pai uban le klem da kali klem da artatin henry ban pen ko ngu ya ka ba ublay ula pau bat nakata ka taong i ba ka jingkur ku kalau wan hau Abraham bat kum juru ublay ula kular ban kerku buat ya usumbai ane ka pateng ka bami nau Abraham padahal ka por tongin ya pai ya ki kato kat ne ki jingkur ku ba ki jingkular ki ba ublay ula kular hau Abraham bat hau usumbai jong ka benengkong ublay ula kular ya ki kon Israel ya ka ban ya ka rikanan ladangin pai bet ngana ka Genesis khat nyo khat lanong khat ba nyo baru try ula mi hau Abram uda ong hau sampai jong me ngan ya ka negari barhang ta ulate ya keduan hau try ubala la mi pau hau ngi i bau blay ula kular ha ka por jong Abraham bau blay unsa ya kata kari kanan kari jong ka jingkular bakum tang i bau blay ula kular hau Abraham bari i ha ka por jong ki kun Israel u blay ula pendep ya kita kular ba ula ya kita kari kanan kari ka badap da kedut berkangam ka benta ka baar u blay ula kular ban penroy ya ki kun Israel u blay ula kular ban penroy nau Abraham ban penmi ya ka penriu Israel bani i waru Abraham ha ka kerta ka ba amla syu ba unang yok khun henry i ba bleu la kular ula pendep ya kecing kular jong ladingin pej ban nga na Genesis lanong bakhat lai de khot ka bakhat riu ko ngumno ngan penlong ru ya usambai jong me kum ga domet ka khando kum ta ken bala da ubriu ula ban nyau ya ga domet ka khando kum ta te ya usambai jong me ru la ban nyau ngi i ba ka ktin ga jong ublei ul ong Abraham ngan kerku yame baleng ba jong me ngan penroy usambai jong me ka domet ka khando iba ubleu la kular bat penroy ya kita ki pateng ki ba mi no Abraham bat shibuni i baka jingmi baka jingro shisha jong ki kon Israel na u Abraham bakum ta kala roy shibun hadu kinagisi lading ni pachu syu ka benta ka balai ubleu ula kular ban kerku ya Abraham bat ladang ni pe naga ktin ga jong ublei ka Genesis lanong bakat kot baar ka ongingi bat ngan penlong na me ya ka jaj penriu ka bakrau bat ngan kerku ya me bat ngan penkrau ya ka kerteng jong me meru menlong ka jing kerku adangin page pang ka jing im ka bau Abraham im hadin bau bleu la khot yu na ka ying ban mi no bat ban lech ka bau bleu la pai ngi i bau bleu la kerku kaladon ka por ha ka ba Abraham bat ulot ki ha ban ya klat no ya ka ban sa no la gajong
Kadau kalong namar ka jing bun jong ke jing kerku ke jing ri jing dup ka ba omla chuban sansyar hadu baki syakri ki jong ulot baki syakri jong Abraham kila ya ka jiano na kadau baki mla chuban sansyar ka jing bun kita ke jing ri ki ba u Abraham udon ki i ba ka jing kerku ke jong blai ka shlai how Abraham kumbau blai ula kular kumta ka lajia ka jing im jong u shushu i ka benta ka basau ka jing kular u blai ya ka banya da ya Abraham bat ya ka jaj menriu ane kata usembai ubami no Abraham ngipet ya ka jingkular ka jong blai na ka Genesis khat ar khot ka balai u blai wang bat ngan kerku ya kita ke ba kerku ya me bat ngan tim ya ta bat tim ya me bat ya ka jaj menriu baro ha ka perthai kin long bal kerku ha me ngiyo i hang ne ba ka tin ka jong blai ka kran shai ka ong bangan kerku ya ke ba kerku ya me kamut ya kita ke ba kerku ki bale pha yau Abraham beri sembah je kin long kru ki balakar khu yaki kin lo uble rum le bha yaki bat ya kita ki batim ki bayele persya ya Abraham bat ya kita ki pateng lane ki sembai lane usembai ki bami na Abraham kamut ya kita ru uble untim yaki bat ya ki jaj ban ru baro ha ka perthai kin long balakar khu khame pani i balengba kane i bau blai ul ong hau Abraham lengba jong u kan long ka jingger khu yau sembai jong u bat ya ka jaj ban riu ka ba mi na u shushu ngin pait ka benta ka babut ka jingkular ban long halor kinong shun u blai ula kular ada ngin pait na ka Genesis ar pu ar khat nyo ka ongom no bat ka bakar khu ngan ka khu shi shaya me bat ka penroy ngan da penroy shi shaya u sembai jong me kat ki klur beneng bat kumusyap ubaharut kaduriaw baru sembai jong me unyo bat halade ya ka kardop kinong shun jong i bau blai ula kular baleng ba u Abraham jinga jong u bar un mi u sembai u banlong u badan bor u babat ya ka kardop kinong shun u bolong halor jong kinong shun kimla ban ya percaya u hau tau sembai u ban mi na Abraham shushu ngi peit ka bentak babot ka ketingga jong blai ong komno ka jingger khu ya ka perthai Genesis khat ar lanong khat balai ka itu ingi bat ngan kerku ya kita ki kerku ya me bat ngan tim ya tabat tim ya me bat ya ka jaj ban riu baro ha ka perthai kin long ki bal kerku ha me shushu Genesis ar pu ar khat pra bat hau sembai jong me ki jaj ban riu baro ka perthai kin ya ban kerku ya la de na ba me la ko ngu ya ka ktin jonga ngiu i bau blai ula kershai uda ong yau Abraham ngan kerku ya me ya kita ke bekar khu me ngan kar khu ki bat ta ke batim ya me ngan tim ya ki baleng ba jong me uble ong namar kata ka jingpen ko ngu ko jong me ko Abraham kumta kalau wan ka jingkar khu leng ba jong me usembay ba mi na me ulong ka jingkar khu na ka benta ka ben na ka benta ki ben riu jong ka perthai baro ka we na ka daw ngi i hang ne ba ka jingkar khu ko blai ula ai ha u Abraham bat ha kita ki pateng ki bami na Abraham yu i bau blai ula kerku si sha ya ki shushu ka ai ka bangin tipat ha ka baya dei bar ka jing im ka jong ha jong pi hang nei ko ong i pi ba bun ki kristan ha ki ni si ki klet no ya ka we ba ka ta ko long ba ki ong ba ka jing kerku ba ka jing kular ha ka Bible ki ba bun ki dei tang ki kun Israel ki balong ka jing her pateng nau Abraham badengi ki kristan ki long tang kato ka ne ki sedang ban sange no ban pule papan wat ya ki jingkular ba ki jingir ku ki ba blai ula kular na ka bantau Abraham bat ki ba her pateng nau Henry ka jing shisha ka yitu ingi ki balong ki kristan la ne ki nong but u Jesu na ka tinu blai ka ong kumne na ka shiti ka jong Paul shi ki nong Galatia la nong ka balai ka khot ka ba arpun ru arpu khandai ka ong kumne na mar phi baro phi long ki khun ublai na ka jingai hau Jesu Christ na mar ka ki ba manapi ya ki balapan baptis hau Christ phi la kup ya u Christ omla dan u jiu lem na u grek omla dan umrau lem ne u balai luit omla dan u shenrang ne ka kentei na mar phi baro phi long u wei hau Christ Jesu
tela da pilong ki jong Chris kum ta te pilong sembah Abraham ki nong yok pateng ken kat bakum ka jingkular hang ni i ka tin ka jong blai ko ki para lok bait ko ki para bangai bait ka jingkular ka blai ula kular bat kata ka jingkur khu blai ula khu leng bau Abraham bat kam dei setia tang ki kun Israel kam dei setia tang ki ta ki jai ben riu jiu henre ka neru ka hier hanga hapi ki bala pediang bat ki bala ngej hau Jisu ada ngi pediang ngila ngej hau Jisu baru Jisu dona ka jing im jongi ka jingkur khu ka bawan leng bau Abraham kan tu ru ha ka jing im jongi bat ki kular ki bala kular ha ka Bible ka be tu spang ka jing kular na ka bentau Abraham bagi ta ba yau sembah jong kawan ra ru hanga bat api ki ba ngai hau Jisu ngiu i ha ka Bible ha ka kitab Genesis ha ba boleh ong kum no baha uta usembah jong me ka ba kerentang uwe usembah ka ba keren habangi pait na ka tin ka jong blai ka yathu ingi na ka Siti ke jong Paul sya kinong Galatia lai la nong dekhot ka bakhan riu ko ongkom no te hau Abraham la keren ya kita ki jingkular bat ha usembah jong ong bun ha ki sembah kumba syapang ki babun henre kumba tang syapang uwe bat hau sembah jong me ubolong Chris baring i bau ta usembah ubolong tang uwe ka ba keren baha Jisu Chris blai wong hau sembah jong me kamot uta usembah batang wei baka nega kren siapang Jisu Chris baleng ba Jisu Chris usembah ubahiar pateng nau Abraham kepala khai Jisu naga Mary teisoti bakumta kabadei kabami pateng nau Abraham kabau blai ula kular baleng ba uta usembah kabami nau Abraham ter hadu kapor balak hayo Jisu naga Mary tesoti balkumta i bau Jisu umi naga pateng kajong Abraham padai leng bau Jisu lapen im ya ke jat penriu baro kawai dai leng bau Jisu la long ke jinggur khu ya ke benriu jo ka perthai baro kawai padai leng bau Jisu la pen yo yangi ya ke jing im bom jukut bat ya ke jing pelat aka met ba ka mensim jongi la pen khia yangi la pelat lu yangi nagi bor ke jing dom bagi bor ki jong paman baro ha ka kerteng ka jong Jisu na kata ka daw para bangai ba para lok ba kalan kami ngi ban sngau thu banom du jing kermen namar leng ba dau Jisu Chris la pelat lu yangi la pen im yangi ba la pen long yangi kumne kumbangi long ba ka jingger khu ba ka jing kular ka bau blelo kular ha Abraham kawan ru hanga api habangi pediang bangi ngej ha Jisu Chris namar balai la ringi pesu naga Galatia la nong balai arpu pra dekot ka arpu kundai ko ngomno omla dan ujiu lemne ukrik omla dan umrau lemne ubalai luj omla dan usenrang bat kan thei namar pi baro pi la long ha Chris Jisu tela da pi long ha Chris kum ta te pi long sembai Abraham uno yo patengkeng kat bakum ka jingkular kane ka dei ngi baga tin ka jong blai ka pet kan mau ngi bangi long ki bala yo pateng nau Abraham na kajingkular bala kular Abraham da Jisu Chris paring i hagan ka por ba ka gospel jong yo nisru lanong ban kong arkat lai kong komno henry kat ki bala pediang ya ha kita la ai bor ban long ki khon ublai kata kita ki bangai ha ka kerteng jong ki bala kha om na ka snam lemne na ka mon ka do lemne na ka mon ubriu henry na ublai yu i ban ngi sotu shai bala penlong ngi ki khon ki jong ublai bat bala penlong ngi kita ki ban yo benta ya ka jingker ku bakata ka jingkular ka de na ma lapen khai ngi da Jisu Chris om da ka snam om da ka do henry da kita kabor ka jong ublai bah da ka jingai hau Jisu Chris da ka jingai ha ka kerteng ka jong Jisu Chris lapen khai ngi panlong ki khon ka jong ublai pan yo pateng baban yo ya jingkular ka jong ublai to blem ker ku yipi leng ba ga na ka jingi kai ka belengkot na ka tin ka jong ublai to ngan panlong ka jing duai na ka benta jong pi atra Jisu blai ba kodor ngawana khamat jong me ya ka ban duai na ka benta baro kine ki bas ngap
baca skor ketin ko jong me to kur kui ki to sumar ki but ablay to ai beken so thu baki e baro ki bala kular ka ketin ko jong me ka jingger ku ba ka jingkular ya ka ban yada ban pelaim ban sumar ngi ban ai ngi kata ka met bakot ben kia ban ai ngi kata ka jing i blay ka ban la ngi ban le ya ka mon ko jong me yu i bala kular try but baro ka ne ka long hakita ki ban ngai ba ki ba pedang hame atra jisu ba kodor blay men isen ayaki blay to ya dai ki blay to kur kui ki blay to don kat lembat ki blay jong atra ai bekin so thu bekin so bangun pulai ka ketin ko jong me ba yu i ya kita ki jingkular ki bah ka ketin ko jong me na ka benta ka jing im ka jong i blay jong atra ka buram kan jiro ka asyame kertengun ci sebenar seret amen.